jingpule buman kasi Ka jingpule na ka kitab usirag kada nong ka basapo pra ka khod iway hadu saw bat kendai hadu khatway. Tela mi u Elijah nong yithu lupa u bakum ka ding bar ka ktien ju u kala thang kum upraw. Ula penhyar ka nem sniu halor chungki bada ka jing shong shit ju u ula penrit ba yeki. Da ka ktien ju u try ula khang ya ka sun beneng bat lai sien pad ula penhab da ka ding. Kat no pila kraw ko Elijah hagi kam pila jumpi. Hato dan uno ubala bandawa burong kum mapi. Ya pila rong no da ka lang thari ding. Haka kali ki kulai ding. Ya pila jid ong ka jintho. Bahaga ya balabu pintem ya ka jingbitar shla Blei. Shwa bakan nin shop ting e. Pinpen yasuk yaw kpa. Balaw kun bat pinpen bahabyang ya ki jaj ujakong. Suk kito ki bala yui yepi. Kaktien jong utray. Kasam prapo kadukot ar hadu lai katsan hadu khadan riu. Bat khatpra hadu khatkendai. To shashkor konong sharayu Israel. Me uba yalam yaw Joseph. Kum kaken hun langrod. Ba me uba shong head halor ki kherubin. Do bin pau yala ka jing iye ya ka jaj u Ephraim u Benjamin bat u Manasseh. Do kersiu yala ka borba bat ali benlait yangi. Do pai bat ko Blei ki pai. Do khmi na beneng bat do pen. Do sumar su kher ya u ne u ding wain ka tilong balathong da ka kti ka mon jome. Do da do ri yaw pai ba mela jid ya ka jaj ben riu ba me pen klain na ka benta yala de. Dongin om pai din shu na me to ai jing em yangi bangin khot kerpat ya ka karteng jome. Ka gospel kat kum u Matthew ukhuit ka nong ka bakhat hinyo kat khot khandai ship ho hadu khatlai. Kat ba ki dang wan hyar na ulum u Jisu ula bidong yeki. Wat yethu hanu ya kani ka jingyo i tat enda ukhun ubriu ula mi pan na ka jingyam. Kisenran kila kili yaw Jisu. Balay kistat ain ki ong ba u Elijah u day ban wan shua. U Elijah u day ken ban wan shua la jubab u Jisu. Pat un pen kre ya ki ay baro. Henry nga ong hapi u Elijah ula la wan. Bad ki briu kim shem ithu yau. Henry kila le yau kat ba ki kwa. Haka ju ka rukom yau khun ubriu. Ansele ben daki. Ki senran kila snothu. Ba ula kren. Haki shakhang u Yohanes Baptist. Ka gospel jong utray.